Hadin bala sapriang ka video ka bala suba sya bom ukhun jong uway na urang ba ubasyong basa ka shnong penter ka shnong ka bahap a penusra subdivision ka bala keno ba urang ba shnong ka penter lembat ka Khun village defense party ha ka min nyau tarik uyayong arajar penriu kila bom kila tid yo samla hadu pa undayam de hadin bala sapriang ka video ha ka santarik ujemang arajar penriu da ka ujor ijahar sya sarda police station na lek mudui da ukpa ha ka ni ka ijahar laong ba ha ka step pratarik uyayong lawan ban bu no ya ka medyap bala song da ka berni jong uteu samlau bala syatit sya bom ha ka yingsa ka jong u bat la tep no ya u ha ka khandai tarik u yayong arajar penriu ukupa la penpau wat ban pensum Khatduh ya Khun om don ba ailat satia watang ban peit Khatduh ya ka dur khmat ka jong Khun ru shem la yo lat namar ya ka senduk la tap no da urang ba snong bat ha ka ti ka sngila buram Khatduh la penpau ba ka jingyap jong Khun kala dei na ka jing ba miyit la penkut ha ka jing tho jong ka FIR da ka boong ba hadin ba ka video ka ba 10 minit ka bala sapriang kumtau kupa simlangit bau Khun unyap na kajing bamjit dai dai na kajing sya bom syatit ka bajur